Iroi trai sesin pat ngai kublei pi baro ha ka kerteng ka batiang tam ka jong u Jesu. Tiga ke benta ka bangawan ra shapi ha ka ni ka sngi kedai chapang ki jat jinglong. Bangin pet bha yaladi. Namar hang ni ngan kren chapang ka jinglong jong kini kinong Nineve bat ka jinglong jong ushakri ujong utrai ubelong ujona. Te ngini pet ikini ki jat jinglong yo ba kini ki jat jinglong kindon ha ki khon ki jong ublei ki badon hapo kani ka perthais ngi bat ki shakri ki jong utrai ani ka khubor kan kren lang ya ki khon ki jong ublei ki bompat long ki shakri ru bat kan kren ru ya ki shakri ki jong utrai te ngini pet ayu ka bible ka ang lada pidon kini ki jat jinglong te phai no sho utrai ka por kadang piang bha ini cek ya lade ha kani kesngi ini puli kumba kalong ini pet na ka kitab ujona kal nong ka peningkong ini pet haduk ka lenong ka besau ti ka tien utrai kalau wan hau jona khonu amitai ka do ong to yang to let chani ne ve ka ta ka nong ba ka ba kraw to perta persya eka na ba ka jingle bomman jongki kalawan kieu hakma changa ka ni ne ve ka nong ba kraw ka jing bomman ha kani ka nong ba kala long shisha ka ba shirkai hadu kata hadu ba kata ka jing bomman kala kieu hakma jong blai tela da ya phai shogani ka perthai singi ka ba mentaru kam don jinga per ai ru em ni I ka jing pnya breu ka jing yak ni spa ni phau ka jing ya to ka jing ya klem bat ka jing ya thop ka jing ya shukwa ni I kini ki ai baro khwa kini baro kini kita kam pamman ki ba ha ba ki kieu khma jong blai shem sngo pha ba blai udap da ka jing sngo si ti what I can napdeng jongi ba ngin long ki ba kum kita ki ba ka jing bomman ka jongi kan kieu khma jong blai ba blai un kren persya ingi leng ba ki shakri ki jong u lane leng ba ka ten ka jong u ha ba ngi pule henry ai ha ba ki kam ki jongi ki ba ngi le man la ka sngi ai ken kin long ki ba kieu khma jong blai kum ka jing knya ba em ai ki kam ki ba ngi le man ka sngi kan long ka jing shem sngo bha khma jong blai Omba kita ki kam bomman kin kieu khma jong blai bat ublai un kren persya yangi wanom ayangi bangin long kumta pet bha yo phiru phidon ye kini ki jat jinglong ki ba don hakani kan nong ba ni nebe ka ba ublai shem sngo bha te check bha yala de yo phila kum pen sngo si yo blai hakan no ka benta no ka benta ka ba phila pen sngo si yo try te kelano ka ba mon what I ba ublai un kren persya ye phi lane what I ba ki shakri ki jong ublai kin kren persya ye phi henry I kin long ki ba phile kan long ka ba diang hon hakma jong ublai I ha ba phi snga ekaktin ka jong ublai phin kmen phin ong ani ha ba ngampat yo e ni ka chi hikai henry try la de hikai yanga ngala de ban le e kan ni ka pen scam shu ka pen kmen shu ye phi te kan long ka ka ba sngo tan nat chi bon te ini pet ayu ka bible ka ong shushu ka khot ka balai ka ong no henry jona ula yeng man phet no sha tarshish nakmat utrai kam long ka badai kum ki shakri ki jong utrai haba utrai upha ban lechan Nineve kam dei ban don ya ni ka jat jinglong ban phet persya na ublai ujona ure ushakri ujong utrai henry haba utrai ka kam ka jong utrai ule man tra ban det chani nebe ublai upha ban det chani nebe henry ma ula phet nakmat jong utrai bat ngalayu I yakani daka baburam ngalayu I ki don ki pastor ha ka we ka shnong anam pen pau kerteng ka don ka we ka shtong ka badon we pastor ubala kham temen bat we pastor ubadang kham samla u pastor ubadang kham samla udai barius pa bat pastor ubakham temen udai badok bat haka jishisha ya kini ki pastor ki bala kham temen de ban bu ha ki jaka ki ba kham sok kat ba ki dang samla de ban pha ki pastor ban let ki jaka ki ba kham henry ke ba ngau si ba utau pastor badang samla ukwa bet ban shong ha kata ka shnong ka ba kham sok ka shnong la jang ban ya lap tang ki tu ki badan hatu hajan kat ba yau tau pastor temen pha ban let Shanong kendong kajaka kabakham
kalong ka eke bas ngau si namar ban let chanong kendong kalong shisha ka bakham nama ngaru bala let chanong kendong ngas ngau tho ki jutiru ngimlang ban phongi ha ban phong da ki slipar namar baka kte ka jaka bangin yan te umlong bangin phong jutiru bat ngi ha ban shong ki surak ru ki bampat bha kamut ni panglut kamet ka phat barok khoi te hanre ha badang samla kamut ki ja la ka ja no gitu ki jing pang ru kim ju ne hi tang ha kapo badang sedang ngas ngau pang men hanre on la slem ngam le shu te de namar kata kadaw ye ki bala kham temen hi de ban pha no kham hajan haka jaka ka basuk hanre ki badang samla de ban pha sha ki jaka ki bakham te hanre ta pastor badang samla ula le persya bat usyong bai haka jaka ka bakham suk kat ba ya uni uba temen ba pli namar ba umdan spa umdan phau le komno pha sha ki jaka ki bakham te kam long ken ka badai lada ublei upha ye phi shanar tiang lani upha ye phi shakano ka jaka ki ba ki breu kim pat long kristan dang bun bah ka jing ban let kum shi ki tu ki jaka ni ha ban khendo wat ya la ka jong ka jing ru te hanrai habangi trei ka kam ka jong ublei ha ublei la khat karpang yangi utip hi ban sumar yangi kam de yangi bangin thau lenti bangin ong amla ban let cha te ka jaka namar sa te ki dang don tang ki breu ki ba dang long khasi ki bampat long kristan tingam tre ban let thau lenti no shawai kata ka long ka babakla kata ka long ka babakla shi bon bat ngine pe ayu ka bible ko ong shushu bat ula shem ye ka lieng bat ula let cha tarshish kumta ula siwe ka baileng jongka bat ula hiar shaka ya ka ban let lem bat ki sha tarshish ni iu jona ula pet no blay ban let chano ban let cha tarshish uklem tre ban let chapo nineve shaka jaka ka ba ublay ula khot ya u ban let chapo nineve bat ula hiar lahir ya kaban let lem sha tarshish hang ni ngis ngau tho ba hisien bangi pet nakmat jong ublay hisien bangi le persya ya ublay la ublay ula kentie wengi sakat no kat noru kadon ka jing hiar ka bakin jaman sen ka ba phim la ban yo ida ka khmat ka jong phi ada phi de ki breu ki bala ya ba ha utrai phi ki breu pen ngau ba ha yo utrai pen ngau tho e ka jing hiar ka jing long man sen ka jong phi hanre la da phem i je utrai phim ngau tho bahai ka jingmot ka jong trai ka bamot phin nam shempang wat haba phila hiar ka jinglong man sem ru but kani ka bakham haneng ko ong kumno ko ong bat ula shem ye ka leng ka ba let chatar shesh kumta ula siu ye ka baileng ni iba un let chapo tar shesh u haban siu ye ka baileng don bon ki shakri ki jong utrai ban le pop ban siu da ka dor ru kim salia tang ban yo laptop ki siu da kator ru kim don jing salia ladang ini kren ye ki ne ki breu ki don ki bala long pastor ru ki batre kam office pan lani wat ki we ki bom de ki pastor ru hisen ba ki la de ki chakri ki jong utrai ki la de hi ki chakri ki jong utrai om de tang ki pastor ki ba hab ban da yit benia ba bangin ka jing ka ba pen sngo ba yo ble te henre phiru ki ba tre kanu ka jat kam ha ka juk apor phide ki kristan phide hi ki chakri ki jong trai ngam da ong tai ki pastor te ki don ki ba namar ba ki don ya ka spa te ki thong da ka pisa ba kin yo ba ban tre tang hane hajan kim kwa ban det kam sha jingai namar don ki ba ki kam ki jong ki ha ban le chatura la ne ki ha ban le cha jowai la da ya kran ni ki ba don ne ha po shlong te hen rei ban siu da ka pisa ya kito kinong pet kinong khmi ha ka to ka banta ka ba ya de ba ka to ka kam kim salia ban siu da ka pisa ba kin yo ban tre bet ha to hang ni ha po shlong na ma ba ka kham sok la da ki de kinong shlong kin pan be hang ni ha po shlong la da ki de ki ba shajowai kin pan bet hajowai bat kataru ki da thong da ka pisa la da ki shi request to nge kam le la da ki request la da ki don kono ka banta la se ki dang rit khon ne kumno ya ka tangim la ban ong han re ban chu thong hi da ka pisa te ka mot ba phi le pop da ka ba phi siu da ka dor te ki ba bon ki ba long kumta kim salya ba kin le pop yo blai ban siu da ka dor ru
telada pinut ban siu dor ban le pop te kemot pi hab ban mat chibun ha ki jing e pi hab ban siu dor ya kataru ba kata ka jing siu dor ka dong ka barem hanu kata ka ba pi phim la hiru ban siu ba kata ka de ke jing e ba ke jing ele ki ban ban len shop ha ka jing em ka jo pi namar kata wat ju thong da ka pisa wat ju thong da ka pisa ya ka no ka benta wat ju thong adalah bu ipi ban le chak ta ka jaka ketika kam ka ba ble la kurku ye pi ka ba hi pan nau trai bet ya kata ka kam wat nam thong da ka pisa wat nam le pop da ka ban siu pisa wat ka pop ka ba om dan kam ban siu pisa ru ngim dan kam ban le ka nu tam ka ta le ka pop ka ba pi siu bat ka pisa bat ka le pop namar kata wat nom long ken ki ba kum kita namar ki ba bon kim salia ban le pop yo play ban ha ban siu da ka dor kim salia ban siu ka dor te ngine pet chu ayu ka bible ko ang Henry utrau la pen mi no ya kal ka bajor shaka duriau bat kala don ke yong ka ba krau ha ka duriau bat kata ka leng kala imat komban sapan pi haba ujona ule persya yo play uda siu da ka dor ban le pop dan ya ka jing shep tieng ka yong kalawan banja ha ka jing em ka jong namar kata la da pile persya hi ya ka tien ka jong uble to tip ya ka ni ka wai pa ka yong jong ki jing e ba ki jing ele ki jing jinjar kin wan ban lun shop ya pi klam ngau tho ha ka no ka klam man utra wan ban ai ka ni ka jong ka jing pen chi tom namar ka jing le persya ki ba pot ki long kumta Henry ki don ki brio ki ba chat ela de ba ki don pat ki bam chat ela de Henry yet ba pi ela de bat ki le kerpat uwei baro yala ublay bat ki le bret no shaduriau ya ki mar ki ba ha ka leng khnang ban pen sting yala de Henry ujona ula hiar sha ka chaka ka ba khampo jong ka ta ka leng pi ujona ula hiar kerdan chua hisin bat ula hiar biang hangni ru so tho kala nang hiar ka jinglong men sin ki bon ki brio ki long ta haba ki phat persya nak mat jong ublay haba ublay usneng usempat lane ublay upen shitom namar ba ki le ke gabalong shabar ka mon ka jong u haj ka ba kin kiu no kin paik mat no show try Henry don ki banang hiar shu ka jinglong men sin hado ba kim wat chu sun don yo blay ru ki don ki kum kita ki jat brio namar kata haba wan ki ha ka jing em ka jong pi chat bahaya la de wat nam hiar sedang man kiu no wat nam shong sa haju bat ayu shu ka bible ko ong bat ula yo thia lengai ru ula hiar shaka jaga ka bakam chapo bat u yo thia lengai ru ki don bon ki brio wat haba ki la le pop bat wat haba ka yong jong ka jing snang sempat ka wan ban ye le Henry ki yo thia lengai kim tip ayu ba ki la le nga ai ngu eu ble ha ba ki wan ki ha ka jim ka chonga ju chep bon sin trau ju pen i nga ha ka jing pho sneu bat nga ju chep nga ju yit ba ha ya la de ha ai nga la bakla na mar teng ngam tip wat ha ba nga le pop ru na man ngidang long tang ki brio dan teng ki benta ki ba ngim tip ba ngi le pop Henry nga ai ngu eu ble nga de ka brio ka ba chep ha ya la de bat ujona hang ne sem la check ya la de uyo thia lengai ki ba bon ki kristan ki bala long kristan ba ki shakri ki chong utrai ha ba ki la pen mong ki wai ha ba ki la pen ngau si ya ki wai ha ba ki la le pop Henry ki yo thia lengai kim tip ru em ayu ki la le ujona ru udon ya ka ni ka judging long ba shem ngau pher ru em ula phet nak ma jong ble ula le persya ya ble Henry uyo thia lengai ula nang hiar Henry wat ai ken yengi bangin long kita ki ba hiar Henry ai ngin long ki ba kieu amen kum ta urang ba lien ulo wan ha u ulo ong ha u mimut ayu ko nong thia tu khe duwai ha u ble jong me yo le se ons ngau kan mau yangi bangin yam bat ngini pet shushu ayu ka bible ko ong te kita ki le ong parlok hangi yang ini peno e ka jing khalai bangin yo tip namar jong no ka ni ka jing penchi tom ka don hangi kum tai ki la peno e ka jing khalai bat ka ta ka jing khalai kala ha phau jona ka ni ka jing khalai wat nam sngo tho bakla
kam dei ka tu ka jing khalai ka ba ya khalai ban ya yo pisa hanre ka ni ka jing khalai kamut ladang ini shim ha ka wei pat ka kentien kamut ka longkum ha ka tu ka rukom ka ba ha ka balang presbyterian ha ba ki ya wat temen basan lane ki jet temen basan lane ki jet rang ba balang ki ju tho ha ki tu ki bal paper bat banjit ya ki temen basan lane banjit ya ki rang ba balang te kini ru ki ale ha kata hi karukom let's say ki la shuya tho ne ki shuya kenro kum to let's say ki shuya jet pat lane ki shule ha kanu karukom ru ngam tip ha kanu karukom kini kile tang ba kadai syakata hi ka benta kam dei kata ka jing khalai ka ba ya thong pisa han dei kani ka jing khalai tang ban tip ba namar jong nu kani ka pop kalalong te la ya tho bala ha phau jona ublei ru hang ne u ai be thik ha uta u badai hi ka klempoi shunu namar bakate kani ka eke eber khoi ka wan leng ba jong jona te kumta kala poi hau jona hi anda kumta kilai ong to ya tho hangi kerpat ya me namar jong nu kani ka jing pensi tom kalawan hangi ka eke kam jong me bat nang nu melawan ka eke kerteng jong me hibreu jong me ka jat ayu ote ulo ong haki ngalong u hebrew ba nga shepting ya utrai ublei ka peneng wala tha ublei ka beneng ubala tha we ga duriau ba de ka rengkau kani ka jing long ki don ba ki breu ong komno uang bat nga shep tieng yo trai ula ya tho chapang ya la de ba ulong u hebrew ba ula pet na utrai ba ula ya tho ba nga shep tieng yo trai henre kalong ka ba thok ka ba syukur kak tinu ong nga shep tieng kat ba ka kam u klem shep tieng jin la da ula shep tieng unam pet nak ma jong blai kiba bon ki kristan ki onga yo blai baka thok baka syukur baka temsi temsang baka ya thok tim bat kaya khalai baka ya bishni baka ya arsap bat ka ong pat nga yo blai ngakwa banda chabne ngam kwa ara banda chadujong ka sintur kalong da komboy baka kampat kalong da komboy te kani baro khoi phi syukur no ya la de la da phiru philong kombolong ujona onga septieng kan yo blai tang baklem septieng pan te ka jing septieng kadeban ya rengkat bat kakam ujona hang ni uang septieng tama uklem septieng jindala u septieng te unnam dala pet nak mat jong trai anda kam ta kita ki breu kile septieng sikat dai henre kini ki breu kila septieng sisia bat kile septieng ke ai ka ba ujona ula kren bat ini pet susu ayu ka bible ko ong bat kile ong ke ai ka ne melale naba kini ki breu kila tep bu ula pet no trai kini ki priu ha kani ka por kat baki dang kren bat ujona ki singo tho pleng ba uni ublai uba ujona ushakri ude ublai uba shisha namar haba ula phat yap kalawan ja kani ke eryong namar hang ni singo tho baki ni ki priu kim dei kini ki priu ki ba shakri yo ni ublai ba imjangi namar hang ne haba ong ban ya kerpat kila ya kerpat halau jong ublai la tho da ublai dak red kamut kindi ki brio kim sim latip yau ni ublai ubang ngi syakri hanre kat bau jona udang ya tho khana udang ya tho chapang jong u chapang ki brio ki jong u ki sngo tho ba pleng uni ude ublai uba embat ublai uba shisha bat kila doni ka jing septeng ka brio ublai bat ayu ka bible ko ong de kila ong ngin le kum no yame baka dureu kan jai jai yangi na baka jingki ka dureu kala nangjur ute ulo ong tu shim yang ba to bret no inga suduriau kumta ken kaduriau kan sajai jai ya phi na banga tep bana marjonga kan ke eryong ka bajur kala don hapi hang ne nisngau tho ba ujona usngau tho te bade na marjong ulo wan kan ga jinjin jar haba kini ki ongin la ayu uang berat salia ban yakru ban yak halor ka pobru salia yak da kajing le persya hakmat jong ble dan ya kata kajing sngo shep ting wa tak dia ru dan ya kajing sngo shep ting ban ulaya tho ba kan ya kajing jinjar kalawan leng ba ujona tiki ba bon ki khon ki kti ki long ka jinjar ka long yeng ka long sam te phi wa nam long ko balong ujona na mar jong ujona ka no ki ne ki badan hapo jong ni ka le ki la khun teng e ban lat na ka ni kajing pat leng bat ki ba bon ki yeng kisem hai ki rempe yeng kristan ki pat ki jot ki prana mar padan manur manu hakawai pakawai ka long yeng ka pengul mare ka yeng ka san ti wat ai ken na pedeng jong phi pa phin long kita la se ukpa pa penjin jare ka long yeng long san la se ka long kme ka pa penjin jare ka long yeng ka san
ya ka long yeng long sem le siki khon ki ba penjinjari ka long yeng long sem ka penjinjari ka snong ka thau ka pengulmar ha ki school ha ki jaka pule ki pengulmar ha ki no ki benta wat ai ken ba pin long ka jinjar jong no namar ki don ki brio ki ba nang pala don penjinjari ki we yala diru ki em ha pren ka jinjar ba ki weiru ki sedang ban penjinjar hanrai pet ya ka nuksa jong Joseph kat haba udon ka jingkur khu ka long te aken habang ye im hang ni ka pertai in long kita ki ba pensngo bhayo ble bat habang ngi don mangi kan don ka jingkur khu hang no haba phi don phin long ka jingkur khu phin nam long ka jinjar kumba ujona hang ne ula pen long ka jinjar kini ki priu ki ba don hang ne ban long kum no la kum taru kita ki priu ki le king ting e ya ka leng ya ka ban let phai pat charang kau henry kim la shu na ba ka jingki kedureo persia eki kala nang jor na mar kata kila ka ang hautra bat kila ongi kerpat ya me atrai ni kerpat ya me atrai ni kerpat ya me wat angin yap na mar ka jing em ude ubreu bat wat tais nam ba loi halor jongi na ba me atrai me le kat ba me ebet kum tai kila shimyo jona ba kila brat shaduriao te ka duriao kala long chai on da kum tai kita ki brio kila shep teng shipon ya utra bat kila aingo e ka jingknya ha utra bat kila kular e ka jingkular pi kini kile brat e ujona bat marsin brat e ujona ka eryong kala jai ba kini ki brio kila don shai kini ka jing shep teng na do ba ujona ulaya tho sha phang jong new blay kila sedang ban perkhat e new blay jongi bat pi i hang ne usai tan ulat thu ban pen e ka do no jong jona ban pen yap sna ni jona bat usai tan ulat thu ru ban pen yap lang ik ni brio ki badan hang ni ha po len hanre ki ni ki brio ki long ki brio ki bas ngor kim tip yaw ni ublay uba im bat ublay uba shisha dai namar kata kata ba ublay ula penjalat ye ki ni ki brio ban pen im ye ki ni ki brio ublay ula penja ka lat ban pen em ye kini ki brio ka daw ka long ba ublay jungi ude ublay uba ba hadu kata lada don nap deng jong piru ki badon hang ne phim tip ya ka lenti ublay u penja bet ka lat ba phin yo ya ka ta lenti jong ka jing pen em ka lenti jong ka jing suk kat ba phidang em ha ka ni ka parthai ublay jongi onam e madde u hindu ne u muslim ne u buddhist ne u madde u no jai ben riu hanre haba wat hi yo to ublay u ba shisha lada kila yama ne ki blai ki bathala ha ka jing bom tep ublai upenja kalan ban shem ban penya shem yo ni ublai ubashisha ujana hang ni dan ni ka do nuot ban pen em mi kini ki brio pen ban ublai ula penja kalat lan ba ujana ba kini ki brio kin yo e ka jing pen em ba ha ba kini ki brio kila yo i ka kamba ka jong ublai kila ya kular kamur kini ki brio kila shakris non yo utrai na mar ka ting ka jong ublai ko angkom no kila ai ya kila ai bat kila aingu ya ka jingknya ha utrai bat kila kular ya ka jingkular kamu kini ki brio leng ba ujona kila yo bat ya ka jingpen em wat haba ujona uklam dan ni kata dok no ni lap ya kini ki brio henrai namar kini ki brio kim sim latep kila mani ki we pat ki blai ba kata ka dei ka jing shisha ngaru haba ngalawat blai ublay uyo i ka dok no chunga banga doni ka dok no ko sngor komta ulaya lam ya nga ha kalenti ka bade bangala shem ya u de kumta lada phiru phidon hangne bat phimtep ya kalenti bat lada menta phisidang man sngo tho ye ki aka baro khot bat lada philai kendo ikinu ki shakri hi jong ublay bat leng ba jong ki phisngo tho aka baro khot de ublay u penjai kalat ba phin tit ye ka jing shisha bat ba phin mane tang ya ublay uba shisha bat ayu ka bible ka ong shushu deu try ula kre yu do kha uba kraw ban ngo yu jona bat u jona ula don ha ka kpo uta u do kha lai sngi bat lai me ublay jungi ublay ba ha kibriu marsin lepop wala da ki kwa e ban penyap ya la deru ublay umju penja kam kata kalat hanre play bet kalat ba kin nam penyap ya la de kata ga de ke jing shisha tau de ublay jongi hare lada ki priu ki le sile persya ki wan ka khmat ka jong ublay ka poi ken ka por ba ki yo sndan ya kata kalat ba kin penyap ya la de ban khat ya la ka jong ka jing em namar ba ngala de bya na ka ni kalan tiru ngaru kala dan ka por ka bangla mun ban khat ya la ka jong ka jing em tang namar
kapisa kendiat kapisa tang namar arpau hajar kapisa hanre hakatu kapor arpau hajar kapisa kamdei kakam ka bamunu mala bat ngala perkat bangan penyak ya de tang na kabenta kata kapisa te hanre rengkat kata ngawat ka kemat ka jong uble ba uble ule ka kamba aru ka pla hadu kata ladangai tho kan kata ka pona makani ka khubor ka kham jrong te ngana mi tho te uble ru hang ni sya ya ubre ba marsen le pop ba un penyap no hi kum tu un sya bet ba namar ba kwa hi ban le no yap ba ong hi berat yang asya duriau ta kamu kata kala long kum ba penyap dala dia le hi henre uble jungi de uble bo susya e ki brio banja kum kita ki henre de be kila le sile te uble un le shukum no haba uble kwa ban yarap maki kim tre ban yarap yala dete ini le kum no namar kata ba kija kini ki jing penyap yala de te henre marsen thmu kini ki jing thmu judon uweru ubashu hap la ka hap kum ha kata ka apot tine pe kanikal nong ka ba ar ko ong kum do anda kum tau jona ula duwai how try uble jong una ka po utau dok kha bat ula ong kerpat how ble try naka jing jar jonga te ulo paik ten yanga naka po ka dujok ngala ang bat mela yo sngoy ka ten jonga na ba mela bread nok inga sha ka jilio ha pedeng ki duriau te ka jing slei kala ker ta wiare nga te ka jing at phlung bat ka jing at phalok jong me baro kila telep yanga te ngala ong la shop no yanga na khmat ki khmat jong me pen ban ngan pet pat sha utrai pen ban ngan pet pat sha ka temple ba kho jong me te ki kila ker saudong yanga jin haduk ka mensiem ka bajiliu la don baro saudong yanga ulang duriau ula spanya ka kli jonga ngala hiar hadu try jong kilum ka kendau bat kinar khang kala set khop yanga junom penban ngala kentiu ila ka jing em bat ngala ila ka jing em jonga na ka jing tep atrai uble jonga habaka mensim jonga kala yap ler hapo jonga ngala kenma yo trai baka jing duai jonga kala rong shame syaka tempul ba kho jome pi bon baha ki brio dala jinjar dala kordet dala sngout ho bala mat ya ka dujok kisaya wat blai pat henry kat bagi dang suk ki dang san uble dang kren da ka ba jai da ka ba jem no le ikani om tre ban le ki le persya ba ultra ula kren persya wat nam le ikani bon ki brio ki le ujona ru hawa uble ula khot ule persya ondala jinjar ondala mat e ka dujok saya wat blai pat henry nga ong ye pi kat ba pi dang suk pi dang kemen kat ba pi dang don ha ka jaka ka ba biang nga ong ye pi wat nam le pop wat nam le persya ya uble namar lada pi le persya ya uble ka ba mon ba kan poi ka por ba phin mat e ka dujok phin mat e ka jing e phin mat e ka jing le namar kata wat up hadu ba phinda jinjat wat up hadu ba phinda ya mat e ka dujok ba la ong kumno uong an siu ya ka ba ngalukular ka jing pen em ka long no try teu try ula kren ho dok kha ba ula pre no ye ujona ha karengkau ujona uong an siu ya ka kular namar kata lada pi pila ya kular ba utrai ka no ka benta siu ya kata lada pi sngo tho ba phimla nai kular namar bon sen ha ba ngi kular ya utrai ha ba ngim la ban pendem te kalong ka eke pas ngau si te re ai ba lada ngim la ngin kular e ha utrai te henre en chupan bor pat na utrai ba ngin la ban le ya kata ngin ong ai bore ngatrai banga kut jimut bangan le henre wat nom kular namar bon sen kibri ki shukular ka yo trai bat haba ki kular haba kim pendem kalong ka ek pom itenan bat uni udokha ula preno ya ujona hargeu bat ka tin utrai kala wan ka ba arsin ha ujona ka do ong to yeng to let chan nineve ka ta kanong ba ka ba kraw ba to yetho khanai ga jing yetho khana ka bangan ong hame kum ta ujona ula let bat ulalet shan ninebe kat bakum kak tien utrai te kan ninebe kala long kan nong ba ka ba kraw si bon e ka ba lais ngi lenti bat ujona ulas dang ban rong shapo kan nong ba shis ngi lenti bat ula perta bat ula ong sa sau pos ngi te kan ninebe on sa pen kalan pi ka bible kaya tho ba ka di kan nong ba ninebe ka di kan nong ba ka ba kraw ka ba lais ngi lenti
Kat ba ujona ula ya chis ngi lenti. Ngi I hang ni ba ula shule tang bandap. Ula kular. Ula kular ba un siu ya ka kular. Un ko ngo ya ka ba ublay ula khot. Hanre ngi I hang ni ba ushule tang bandap. Lais ngi udai ban let yalap. Te hanre tang his ngi ula bandap. Kamu ushule tang baladap kan yam karukam labiang. Te piru kum ki syakri ke jong trai. Hab api ai ka den ke jong ublay wat nom le tang bandap. Kam ju baha ba kin le tang bandap. Kidon ki ba ai ka den ke jong ublay tang bandap. Kim dan le bha do kata hanrai. Hab api la shim ya ka kam ke jong utrai. Le bha wat nom le tang bandap kum ba ujona hang ni ula le tang bandap. La de ban ai la dap la biang hanrai em. Shim kia kak tin ke jong ublay ka kam ke jong ublay ka kam ka ba kentang le da ka ba kentang le da ka ba khoi le da ka ba sngur ki min sing ki ba kardor kin yo ka jing khu bat phiru pin yo ka jing khu om tang kita ki ba sha kri henrai phi le pin yo khampalat ublay nai ka jing khu yi phiru wanam le tang bandam bat la ong kum no te ki nong ni na ve ki la yang ngat ba ublay ula pen ki la yang ngat balapan benai ke jing sha jing et bat kilaya phong da ka jan kup da ka jan phong kilaya phong da ki jan berni nado uba kraw tam jongki hado ubar tam jongki peda puli ke ni kalan nong hang ni ngan puli lot namarkan sakta ai ka por ba haba ujona ulalet ban ya lap hang ni po snong ne be kilaya sha jing et bat breu bat maran bat haba kilale kumta ba ngiyo I ka balaja ba ngine puli kani kat khot ka ba khandai ong we batep la ublay un klani em ka ba mot bat phai no na ka ta ka jing bitar lep jong u bangin om yak bat ublay ula yo I ka jing le jong ki ba kle ya phai no na ka lenti bas niu bat ublay ula kla ka ba mot na ka ta ka bas niu ka ba ula ong bo un le ti om shem la le ka ha ba ujona ula let ban ya lap suya lap tu tang baladap kan yam karukom hanrai penban kini gibreu ki lakla ka bamon te wat ai ba pindon ni kani ka judging long jong kini ki nong ni neveru kini haba kili osngau ba ala ong ba on sa penjot ya kani neve kila shep ting bat kila kala ka bamon te hanrai haba ublei ukhlem le pinda pet panaka kitab jong nahum yo I bala penjot ya kani neve te ki ba bon ru kilong kamta na marjong uniu COVID-19 kila bon kiba pai kmat show play hanre lada la shai lai sngi phi I bakala long biang ka porthai kum jo te wat ai ken ye phi ba phen pai dien kum ba kinong ni neve kila ye pai dien pam haba ki I ba kam sham la ja kini ki e ba rokhot kala pen long pat ye ki nong ni neve ba kini ye laptop biang bala pen jot no ye ki ha ka kitab jong na hom ti ki ba bon haba kila sngo shep tien kila ya pai sha ublay bat ki babun ru ngayu I ki bom ju puli bible kila ya puli bible ki bom ju wat yo ublay kila wat play namar uni COVID-19 te compare let's say pi wat yo ublay da ka jing shep tien pi shep tien yo uni knyang jing pang kam lele namar pa om dan bala batai ya pi kumba haba ngi wat ya ka khmat ka jong ublay ngi de ban yo I ba ublay jong I palat ngi ula sha yap halor ka ding na na ka benta ka jongi namar ma u la wat chua ya ngi ru ngin wat ya u namar ma u ye ngi ru in kla ka mo da ka jing kata ka de kalenti ka bashisha te hanrai compare pat la phila wan man wat ya ublay namar uni ujing pang COVID-19 kam le ka ta ru ka de ka jing penjalat ka jong ublay hi namar nga ru ngani thu I phi ngadi ka bru ka bom tip ya ublay ngadi ka bru ka ba tip ngadi ka bru ka ba basulong be thali dani ha po ka jabi yang ka jonga nga haba ngal wat blay nga te ki knyang iba par ngala phet krak haba ngala yo I te ki knyang ngala shep teng bat ngala perkhat ngong ani kini ki knyang hadu kan ne nga shep teng te hadu jok ayu kan ja hadu jok le ki don ki knyang ki balai phau ja bat ngala kla ka mon bat haba ngala kla ka mon nga khlem phai den te compare phila kendu yo blay leng ba kan ni ka jingpang COVID-19 ro om lele tang ba wat nom phai dien kum ba ki nong ni neve ki phai dien
namar bon sin ki breu ki shu wat yo blai tang namar ba shep tieng ha tu ka po da yu I ba ka khlem lei kamut ki phai din no te henry compare la da pilawan wat yo blai namar uni COVID-19 compare henry wat nom phai din wat no pat yo blai man ta da ka jing iet sedang ban iet yo blai namar ka de ka jing iet ka ba pila ban yo e ka do not ka jong blai ban wan ra e ka jing ka khu ha ka jing im ka jong pi hari na marap himtip ya kata kalanti om dan balayalam ya pi kumbayanga om sem dan balayalam ngaru ngalayo pediang yo blai da ka jing shepting ka bom dai kalanti ka jong blai ngala shepting ki khnya ngala shepting man dai chudu jok ngala wat yo blai hari ngayai ne hado menta te compare la ka lokom taru namar hang ni ha parthai don la ki jong ki jat jinglong ki brio la ki jong ki jat man sim ki don ki ba yo blai namar ki samla ki jongki ki don ki yo yu blai namar ulok jongki ki don pa ki ba wat da ka do not ka jongki ki don ki ba shep tieng ban let chedu jok ki don ki ba shep tieng yau khnu jumai ki don ki ba shep tieng yau ne COVID-19 ki lai kudu ki lai shem yu blai hak ta ka rukam ngamla ban ben ya pi ngamla ban ong ba ka jing shep tieng hi kan namla ban pen scam ya pi namar balai nga da ka jing shep tieng ala wat yu blai hen renga yai ne hado manta tin namar kata ngamla ban ong ba lada pi yo blai da ka jing shep tieng pin nam scam ka jing ngamla ban ong kumta namar ba nga ya la de ngayeng scam hado manta da ka ba ngam tip yo to blai ru ba iet manang prakhat be blai jungi u blai ba bitar da laptop un chu shim be un chu tap be pa du jok nga mudur kumta hari da ka ta ka jing mudur nga sakri yo blai pen ban kat ba ngadang ya ngoyo I pen ban ka jing ka jong blai ba nga tip plan ngim dei ban shep tieng yo blai ngi de ban chu shep tieng buram yo blai nga tip plan yo blai ngi de ban shep tieng da ka do nur ka bas ngor bat katahi ka bangin iet yo blai namar bo ula iet yangi om de bangin iet yo blai namar bangi shep tieng ban poi shedu jok de kata ka de ka ba ngim de ban le te henry haba phim tip pat kam lok pop ngaru ngam tip ngala shep tieng da kata kalanti henry haba ngala yai ne bal utrai ngalang yo I ka do onot ka jong utrai te kamlong ka babakla te pi pilawan show utrai da kanu kalanti kam lele henry wat nom long kan kumbolong ki nong ni neve kilaya sha jing et bat brio bat merat ngate haba nga sha jing et tayala de ngampat ju pen sha jing et te kimrat ki badan hayi jungi henry ki nong ni neve hang ning yu I ba kilale teng e wat ikimrat ro kilaya pen sha jing et pen ban ka jing sha jing et ka jong ki kalong tang shi teng por ti wat ai ken ba piru pin long ki bas ngau shir hem tang ha ka por badang klan ba u new COVID-19 mentapat haba yu I ba mi lele hire ka mo klet no yo play em wat nom long kan kumta henry shakri yo play ha ki por paro teu bleu ni an kur khu ye pi ayu shu ka bible ko ong ni pe kan kal nong ka basaw henry jona ulas ngau si stat bat ulas ngau bitar bat ula duai ha utra udo onga kerpat yame atrai kani kam semla long ka tien jonga men banga dang don hakari na mar katang la pen kloi ban phat no sha tarshish na banga tip ken ba mi long u bleu ba ai e bu badap ka jing isnei lem u batot ya ka ban bitar bat u ba ken rei ha ka jing isnei bat me u ba kla ka ba mut na mar kata ka jing snew na mar kata te atrai nga kerpat yame to men shim no nanga ya ka jing em jonga na ka khmat na ba ka khamba yanga ban ya ka ba em pi yang ne ujona usngau tho balada un let yala kini ki briu kin sakla ka ba mut de namar kata usu yala malu mala kam to usngau tho ya ka do no ka jong ublai udon ya ka man sim jing bishini ba kini ki briu kin ya yo ya ka jing pen em hanrai pi wat nam long kam ta ngala yo I ba ha ki don kini ki da ka ba buram map ya nga ki don kini ki jat chakri ki jong ublai kilet ban yalap kat bare kitu ki briu kila kla ka bamut da kitu ki briu kila rahem ba da kitu ki briu ki kwa ban trai ka kam ka jong ublai namar ka jing pen ki ka jong mun sim ba khoi ki sedang ban bishni ki sedang ban wo nia ki sedang ban long mau jing thot yalap te yalap dalapan impat ublai bishni te wat judan ken gum kata ka ja jing long ngai ngo yo ublai ngati ngakemen lada pi badan hang ne piyo kajing pen em piyo kajing start kam palat ban ya ka banga ngadon
nga te nga kemen namar nga yo I ka jing tre shitom ka jonga ba kimi kiso kampet kamon ka jong ublei ukwa ban kam kentiu ye pi ukwa ban kam kentiu itu iwe ye itu iwe kata ka shong kamon ka jong ublei bala da kentiu ru ka buram ka de ka jong ublei hi ngi le ngi de ki ai ngi ngim dai ai ru ngi de tang kita ki ban chupen ko ngu te bal le ken ngi ya don ye ka men sim jong ka jing bishni ngi ya lap da yo I pat ba kitu ki brio ki yo bor ngin sngo bishni ba oi tai I kam start pan bani tai ban ya nga de kenong hikai hande kum no itai kam yo palat ban ya em jude ban long kum kata ka ja jing long ujona ula let ban ya lap bat haba ula yo I bala kela kamut ula sngo bitar ula kwa bon yap no ru la ban pet ya ka jing baha jong ki wei wat nom long kum ta haba hi pet ki brio ki don haba ka jing baha phe de ban kemen hare ujona hang ne ula tap da ka jing bitar bu ula kwa ru bon yap no te wat nom long ken kum balong ujona bat sakawai pat ka ja jing long hang ne kaba ki brio ki don ujona hang ne let's say udon artli ki ja jing long let's say kawai kadai kaba kwa ikini ki brio bakin kela ka mon usngo bishni ikini ki brio let's say kawai pat ka jing long kadai kaba usngo le ran ba udai utau nong ya thu lupa te re ka jing ya thu lupa ka jong upat kam shem la urlong let's say usngo le ran ba kita ki brio kin ong ba une udai unong ya thu lupa ubalam ler namar kala don kawai ka jingja ba kawai ka brio ka papang kansar kala mong boro shirin yang kata ka brio bat kata ka brio kala let ban penduwai na ka banta kata ka brio bat ublei ula kren ha kata ka brio ba on sepen kia e kata ka brio handai kata ka brio pat namar ba kampat chempang bahayo utrai kala perkat ba ublei pen kia e ka met ka jongka handai ublei ukren ba un pen kia e ka mensiam ka jongka handai kata ka brio kala yap bat haba kata ka brio kala yap kata ka brio ka balet ban duwai na ka banta kata ka brio ka balaya thu lupa ba kani ka brio kan sa kani ka brio kan sa kia kala don ni ka jing sngo bitar yo play bat kala bitar yo play hado bakam tre sho ban chakri yo play namar bak ong ba ngas ngo le ran ublei upha balai ublei upha yang aban thok uong ba kani ka brio kan sa yo kia handai kani ka brio kam shem la yo kia handai kala yap pen ban ngalas ngo le ran benta tang balet mi she yen jong ki brio ru te henry kamlong ka bade henry kat ba ngadang thia ha ka wi ka men ngala pho sniu ba kala phong de ke juti ka bom fit ya ka bat nga pat ngala le pen thiet arjur ki juti ki bejer ngam la dang bakla bat ngala pen thiet ya ka bat ha ba ngala keli no utrai wang ba kar kum ya lenti ka jongka kamlong ka babyang kala bakla ban sngo thu ya ka do nu ka jong uplei henry pha ya sai na ka banta ka jongka bat la da phan ya sai na ka banta ka jongka ka ni ka brio kan sayo e ka jing plan kum tang ala shim khia ban duwai na ka banta ka brio bat habang ala duwai ngala ya sai man tapat kala long biang ka ka nong plai ka tien ka jong uplei bat kala sngo thu ba ya ka jing mut ka jong trai tina mar ka ta wat nom long ken pi kum balong ujona ban sngo le ran ngaru ngani thu epi ha war hajar khat lai mar sin yo utrai ru pha ban ya thu lupa ya ngaru ngala ya thu lupa ba kata ka jing ya thu lupa junga kam shem la urlong haba kam urlong ki brio ki le no ya thu lupa ki le kum to ya ki ya ben theu ki ya kran ki tin ki pom long ki ya kran be mar khmat junga ki stang ban ya ben ban ya kho ki brio ya te henry ka e ka ba ngala ong yo ngala ong trai ka shakri ka jong me kam shem la thok namar kata ngam don jing le ran ru me uba itho bhai ka do not ka jonga me uba itho bhai khlai ya ki khlai ki jonga me tet banga ngam shem la thok balada me mem shem la le ran man kiu halor ka ding phna na ka banta ka jonga balai ngangan le ran haba nga phlai ka e ka ba me pha haba kam urlong te la da ka urlong ru ngan ya ro ya me la da kam urlong ru ngan ya ro ba je me kum ta nga shakri ba utrai haba nga shakri ba utrai u shem sngo ba nga klem khnyum wat tang khndiat ru kat bagi brio kidang ya ben nga katang nang shakrio try om dan ba hikai nga manu ru hanre nga ai ngu sha yo ble ai nga ka don ka pla nga ai ngu yo ble kan ni kam te ka don ka junga kam te ka ba nga yo hi de ble ba ai nga ba ha ba ki brio glas dang ba ni ben the nga ngam shimla khnyum wa tak khan ru nga klebang ba le me pha thok nga hanre nga lo ong me pha nga ba ngan kran nga ru nga la kran try ki brio ki ong nga ba nga de ka nong ya thu lupa ka palam ler ngadai ka brio ka thok ka syukur ngadai nong ya thu lupa ka thok ka syukur hanre ladang ala sedang hi da ka jing thok
Yau mau jam jonga ladang lasdang da kajing tok ngam tharai ba menta hadu menta ba ngandang yeng kum ne ban plai ka kerteng ka jong utrai ba watang hi sien ru ngam pat pai dien ladang ala yeng hi da kajing tok ngam tharai ba ladang ade ka tak nong yalam bakla ka nong hi kai bakla ngam tharai ba ubre ba bu aj ka nong ngut shu kilalat ngam tharai baki brio ki baya pat ki baya pra ka long yeng long sem lawan ra pai ka long yeng ka long sem ka ba ngam tharai ki brio ki baklan man tim si tim sang menta ki tim si sho ngam tharai ka nong hi kai bakla kan la ban wan ra ka long yeng ka basuk ka bakmen bat ngam tharai ba kan nong hi kai bakla kan hi kai ki ki ba ngam tharai kita ki bom juat blai ki lawat blai namar kata ngatip ya la de bang ade ka brio ka balong kumdo namar kata ngong bet me mi ithu bhai ka shakri ka chome laki brio ki ong nga bang ade kan nong ya thu lupa ka balam ler han re kita ki badon yo mensie mu jong play ki la ban tenju i ki chi kai ki bang juan ra na ko ka por sha ko ka por badala de hi ngam sukran tangka e hi ka bautra ukren ya ka tanga kren namar kata piru yo lese pila ju plai ka kerteng ka jong utrai han re lese ka klem urlong wat ju knyum wat ju dam long simple ba pis ngot ho te ya la de shimet ba pi klem kren na la de uble upai pi ban kren ba juleleng te la da ka de ka ba de ne ka ba lai ne lele na ma pi klem kren na ka do not ka jong pi nga ngala kren ka klem orlong a klem dam ngong la da jaru ya ro ya me la da jaru ya ro ya me klem le rai man ba ki pop ki jonga ngaru ngam le rai man plai me te ka kham orlong hi hado man taru kata ka e ka ba ngala kren henry nga klem pai dien nga klem bit taru kendiat ringa nang it pen ban utrai nga nang chakri pen ban utrai ba uble u shem ngop hai kata ka ba ngala le te na mar kata ini pe chu ayu ka bible ko ong chu ujona ula mi no na kanong ba bat ula syong sapang mi ngi jong kanong ba bat ula thaw ka dara ya la de hang ta bat ula syong hapo jong ka ha ka jingka tat onda ula yo i ka e ka ban sejai kanong ba umpat hon tang ka taru dang pet belang no kata kanong ba uble un pen kelon kam long ka badai yangi bangin up ba kita ki breu kinya man saw kita ki breu ka saya jinja hada ngin ya kmilan ti bakin yo ka jing kwat ka jing kya ka jing sok ka jing man nga habang ala dua ki breu nga da ang dot e ba ki breu kin yo ka jing kerku lada kim yo ka jing kerku ngas ngau si nga kwa palat bakin yo hare wujona na lor ba ulal let ban yalap hare udan ya danon ya kan ni donut ka ba ukwa bakan ja kom kita ki e barokwa te wanam don kom kini ki ja jonon ngide man ngau komen ken bala de ban penjot e ta kasnong han reina mar bangi let penyalap om shimla penjot ngim de ban ngau le ran ba ka e ka pangi kren paro ka de ban urlong ban lada ka urlong ba kita ki jing kren ki jongi paro khot kamot teng teng yo ngis ngau sarong pen ban de han rei ha ba pi ya hi ha kalen te ka badai ha ba pi kren hi ya ka tien ka jong utrai lada ko urlong kam urlong umlele ila don iwe ru ikong iba phone nga iong kala don ko wei ke breu hate hapo saumer siteng ka penduai kala ong yang ba ngan seyo ngan nam yo kam sarkar re pihak antre bet aka kam la jong baro shi jingem te henry menta ka yo kam sarkar te ngala ong ye iba umlele re namar ba lese uble ulah kren hi tu ikong lese kan long ka jingele itu ikong lani kan long ye phiru lese pen ong kum no ini kong lese pen kran sniu ini kong tika de jing tunju ru ye phi ba pen am kran sniu ye i lese itu ikong ru kan long ka jing tunju lada itu ikong ila kran shisha da ka jing pen khi ka jong man sim ba khoi lese kan don ka jing kta ye i kum no ba uble pha ban phla ban batai ya ka e ka ba ila batai lese kat kum ka jing pen pau ka jong uble te henry ka kham urlong lese kan don ka jing kta ye i te henry nga ai ngu yo play bo blue ai ngai ka di jing sung tho ba lada urlong ne urlong ne julale chakri be utra nget bet bat kata kan ka de ka bangi don ye kini ki jai don wot henry ujona hang ni bo uda kwa e ban urlong ka e ka ba ukren ula up bet ula pet be nang te ula pet bet ba on sa penjot ikani ne ve henry utra ukren penjot tiu play ula kre yo ki ka yon bat ula penmi ya halor ujona bat halor ujona bon long ka jingka halor ka kle jong u ya ka ban plat yu u ne ka jing khuslai kum tau ujona ula kmen shi bon na maru tau ki ka yon hanre u blei ula kre yo knyang habala shai prngam kum la shai te ula sho yo to ki ka yon hado bo ula yap style no bat haba la yeng ka sngi u blei ula kre ikal er mi ngi ka bat telep bat ka sngi
kala syok ya kakti ujona hado ula yap ler bat ula kerpat ya la debo un yap no bat ula ong kambha bangan yap ban ya kaba ublete ula ong haujona hato mela le bha ba mela bitar na maruta kikayon ute ula ong ala le bha kan bang la bitar jen hado kajing yan pi udang bitar bed udon bed kenika ban simpen wat ai pin long kita ki syakri ki ba pen ya utrai ulo ong kumno te utrai ulo ong mela isen mo yo ki kayon ya uba mem shem la minot lem ne mem shem la pensan uba shimet ula mi bat shimet ula yap tenga ngam dai ban isen kan nineve kan nongba ka ba kraw ha ka ba dan tam shispa arpo hajar ngot ki breu ki bam shem la itho ya ka ti kaman na la ka ti ka diang bat shibon ki jingri ru hangni ujona usngosen ya kikayon haba ublay ula penyap ya balay namar uyo jing mentoy ula bitar haba ublay ula penyap ya une kikayon kaba perkhat pat ya kini kinong ni nebe ki bom itho ya ublay ujona kwa bet ban yalap tang ya kijat ben riu la jong ya kini ki bom itho kakti ka jong ublay ka ong kini ki bom itho kakti ka mon kakti ka diang kimtep ba ublay jong yu de ublay bakor khu bathaw kini ki barkhan ublay usngosen ki nong neve kat ba ma sngosen ki mensim ki ba kordor ula sngosen ya no ya uki kayon balay na ma ba uyo jing mentoy ngadap da ka jing sngongo ka ba kraw ya ublay ba ublay ai nga ya kani ka ba kampla ba sya yang abangan chimpisana ki brio habangan let ban penduai lese namar bangadang long tang kabrio lese la da ublay usya yang abangan chimpisa haba ki brio ki ahi habanga klempan lese kan don ka jingmut breu hanga itu iba kam yo ban ai shibun lese ngan kam ai ka jing it kambun kumba une ujonaru ula it bahaya une ki kayon ba uyo jing mentoy te henre namar bangam ju simpisa bat kita ki ba kwa ban ai ru ngapa tap sapla jing ai ngo te ngam tip kinu ki ba ai bun kinu ki ba ai kendian namar ngam ju kwa namala da daily ki ba dok ublay ong shim na tuna jing ken shaw sa ai ki tu ki breu ki ba dok ju sya hiru ba ngan ong banga ai manga ladanga don ka pisaru upha yang abangan ai gitu ki brio ki baduk bat kalit duai bat ka ai pisa bat kataru ong be yang awan nom ong ba ma pha ai sa ong bai ba u ai utrai bat kata ka ba bleu hikai yang tingam jutip kinu ki ba ai pisa shibun kinu ki ba ai kendian ba ki ba bon lai ngam ju kwa hiru bakin ai namar teng tang ukhaw akin bamru ki kamai men step ki bam damet kinwan ai sa kata kapisa yanga ba pli kin yona eken ki haban chim da karam ru banwan ai yanga hatu ublay usyam sngaw ba lada kata ka jing shakri blay ka jongi ka bangi let ban shakri ka bangi ai ka jing shakri la dangi doni ka jing thmu hi tang na ka banta kapisa kamot kata kala phlop lupa kata ka de kam de ka do not ka jong play habanga wan hakani ka YouTube channel ngam don jing mot ikata ki pisai ta ki par ko henre tang ba phin yo jing kerku balai nga pa share ba ki brio kin yo jing kerku kam da de bangan paunam kam da de ya kata ka jing thmu kata ka pisa ka na mari kata lete ngabu kham sadi nga de ka brio ka bom bits pa re kaspal da brio mon ban ai ya ro utrai kata ka de ka mon jong play henre tang bang la yo ka bam ngalala wan siu bai wai ka yeng ka banga shong ala yo ka jai bangan phok ngam ju khuslai ngalala na ka jing pang ka jing hitam kata ka de ka jing khu ka bakra hare hang ni ujana udon ni ka dok nuot ba us ngau benut yo ki yon namar ba yo jing mentoy tigi ba bon ru ki shakri ka jong trai da ka ba buram bangala yo inga sakran map e ngatra te ya ki tigi ba kham yo ban ai pok pok ki kham ai ka jing ru kham bon tenga ai ngo yo trai bangam ju tip kino ki ai bon kino ki ai khendiat namar okay le tap hi pa pla jing ai ngo bat lada ki tap kan nu ngam tip utip ublay tika jing nga it bet mar kat juk ya barok khoi namar kata wat nom don ya kan ka jai don won ban et shiliang khmat ya ki para bangai la pidai ki nong duai let's say haba ublay usya ya pi ba pension pisa lele ngam ben ya pi yang ate utrai usya nga ai ngo utrai ba usya namar ba utrai kwa bangan rius pa da ka ba ki brio ki ai utrai kwa ban kur khu hi yang utrai uang patre ka kam ka bakentang pha ban bam na ka bakentang namar kata ngan yo bet ye ka jing kur khu ka jong utrai ti ka do no ka jong play ka patap da ka jing yet bau don ni ka jing yet ya ka ni nong ba ni neve upha yo jona ban let ban yalap
wat haba uklem ya labha ban kiyo eka jingkela ka mon ho haka kitab jong nahum ngiyo i bala penjot eka Nineve henry nganget kat ba haka tu kapor ba la yalap da ujona kitu ki bala kela ka mot nganget ki don hi na preng jong kituru kita ki bayai ne pat ki don ki bom yai ne namar kitu pat ki we let's say ki bom yai ne la penjot no ya ka Nineve henry let's say kum haka tu ka klemat lada kitu gibriu kila letno na kani ka perthai la daya kren kum ha kani ka perthai ka jongi menta ka bade ka ya jong ka jing e ngangai kila yo e ka jing penem namar man la ka singi don be gibriu ki bayak breu telet se kum ha ka to ka por ha ba ki yo e ka jing kala ka mot ngangai kila poi hi shabneng te henrei la daya kren lai ha kitab ka barem baro kumbang la depan kren ngal depan ai ki khot bible ba baro ki poi hi sha ka ta ka hima ka jong bleng te henrei hang ni ngio i ba kani ka de ka wei ru kalan ban tunjuk yo jona hapala pha ban le chapot Nineve te namar kata uble yangi ki balong ki sakri ke jong turai u tunjuk yangi ban pet ya ka dok nu ka jongi hato ka dok nu ka jongi kalong ka bakum no te compare uble pha ya pi shanu ba pindet ban ya lap wat sngo bisni let bet ya lap le baharu anom le bale u jona ubale asap lai sngi de ban let handai tak hisi ula pendap le tang mandap kan yam karukom ap benate na jrong lan no baka jing sniu kan wan hap haki em kam ju bha kam ta la ki la le ka pop ka ba kraw sakat no ka no ru phila let ban ya lap phila let ban ya slong ap bakin yo e ka jing kia kata kan ka de ka jing kemen ka jong play te ga ngai pi yo jing kur khu ha ka de sngi to play yo ban kur khu ye pi ya ro itra